Jingpule na kitab aru Samuel kalenong kabanyo kadkot kabasaw do bakanyo katien utray kalawan ho Nathan hilay badit ho syakri jungaw David kumneo utray uang hato pintay kaway kayeng bangan syong ngam syam la syong hakayeng nadu ka Sngi pangalawan yalam nyikipay Israel na Egypt hado kani ka Sngi henray ngala syang kaleng Hakayeng jan kum kajakasa junga hagi jaka baro ki bangalayan bat ki pai Israel hato ngalakren sigentien bat uno na kinong bishar ke Israel yaw bangala hukum ban syarayo pai Israel junga da ka banga ong Malaysia phimsham te kawai kayeng kedar na kabanta junga menta namar kata pin ong kumni hau syakri junga David kumno ong utrai kipai ngala syem phi na kajaka bamplang na kajing syarai belang papin dublong usiem halor kipai junga ki Israel bat ngala don lem bat phi kat shabat philet bat ngala pom mi kinong shun jong phi baro na khmat junga jong phi bat ngan sa ai na ka benta jong phi ka kerteng ka bakrau kum ka karteng jong ki breu ki bakrau jong ka khendau bat ngan sepenti kena ka wei ka jaka na ka benta ki pa jonga ki Israel bat ngan sabu eki hangtam bakin dup syong hala ka jaka bat bakin om sya penwit syu bat ki riu da ka kinom penjenjar syu yaki kum mensyua nadu kapor bangalathong yakinong bishar halor ki pa jonga ki Israel bat ngan sa jing suk yepi na kinong shun jong pi na lor kata utrai pen bana pi bo utrai un sa pelong yepi ka kurs im enda ki Sngi jong pi Kyllalyngkot bat pilathia bat ki kpa jong pi ngan sa kentiu siu khun jong pi uban sami na kamet jong pi bat ngan sa pen scam ye ki hima jong une un sa te ya ka yeng na ka banta ka kerteng jonga bat ngan sa pen scam ya khet jongka jinglongs em jong si junom ngan salong ku pa jong bat ngan salong khun jonga habaule kamboman ngan sa Sngi daw ding sempat kembali iki briu ka jingkawat kembali iki briu khun ban riu henry nganam weng no e ka jing it bon jonga na kumba ngalaweng no na usol yaw ba ngalaweng no na ka khmat jong phi bat ka yeng jong phi bat ka jinglongs em jong phi en sapan scam shi junam hakmat jonga ya ka khat jong phi en sapan ne shi junam kat kum kine gi tien baro bat kat kum kane ka jing i pa baro una than lakran ho daben kak tien jong utrai ka samba prapu khandai ngan tengkai ka jing e bayane jonga ya barabor ngala yate ka jutang bar balajit jonga ngala smai ho David usyakri jonga ngan pene iki ko khon ki kseu jong phi junam ngan pen skame ka khat jong phi pateng la pateng ngan tengkai ka jing e bayane jonga ya barabor un saparta syanga melong ukpa jonga ublei jonga mau siang ka jing pen em jonga ngapat ngan sepelong ye khun prang Sngi jonga ubakrau tam nagis em ha ka perthai ngan tengkai ya ka jing e bayane jonga ye barabor ngan tengkai ka jing e bayane jonga ye barabor bat ka jutang jonga kan ne scam ngan pene ki khun ki kseu jong junam bat ya ka khet jong ka bane kat ki Sngi ka beneng ngan tengkai ka jing e bayane jonga ye barabor
cái Jingpule na gospel bakut kat kum Markus kalanong pasau kan khot ka baningkong hadu barpo Jisu las dang biang manhikai road ka duriau padu pai ba babun lalum saudong ye u hadu baun hap kiu hakaling baru lasyong hakat duriau bad baro pai ba padu yeng haringkeu hatmet ka duriau ulai kai ki bon ki ida ki parsi bad hakat jinghikai ula ong haki to sha skor unang bet ula lek ban pen bat kat bau dang bet kat tu kat new sembai la hap halenti bat kisim kilawan ban po yu run sembai bala hap ha ka deu mau ha ka bau yo shibun ka kandeu bat ula mi shi sendon namarba yo ka kandeu bajliu ti ha ba ka sngi Kyllalyng la sha thang terkhong bat namarba da jiliu ki thiet ulayap staino tato ka new sembai la hap deng kisia bat kisia kilasan bat kila set of you bat shem asai uso Henry ka tu ka ne ki sembai kila hap ka kandeu ka ba bat kila sai uso kisan bha bat kis sbo bat kisai uso lai phosha Henry phosha bat hispa sha bat ulaong utaw badon kiskor ban sngap to unsha skor habawla don tang marway kito ki badon hajan chung ulam bat ki khat arngut kila kali ushapang ki parsi teul ong haki hapi la aya ka jingmut bari jom ka himau blai Henry haki way pat ki badon habar kan long baro haki parsi bakum cha kinyo i da shisha Henry kinom pe phang bat kinyo sngo da shisha Henry kinom su thu bayo kiwan phai biang bat en map eki teul ong haki hato phim su thu yakane ka parsi tikum no phin su thu ya ka parsi baro unong bed ubed ya ka ktin bat kini gilong kita kiba harut lenti ha kibala bed ya ka ktin haba kitang shi sngoe ka soitan lawan kloi lan bot urong no ya ka ktin bala bed haki hakaju orkom kilong kito ya kibala bed ha ka deu mau kibatang yo sngoe ka ktin ki pediang ya ka shi sendon da ka jing kemen Henry bakim don thiet haladi kini tang shipor ti habawan ka jing chanchar ne ka jing ban bain nak na ka bancha ka ktin kino shisndon kiwei pat ki dei kito ya ki balabet hapdeng ki sia kini ki dei kito ki bayo sngawi ka ktin Henry ki jing ku slai jong ka parthai ka jing e ya ka spa ber ka jing brai ya kiwei ki wan rong bat ki set up ya ka ktin bat kumta kam sei so Henry kito ya ki balabet hak kan dewa bah kilom kito ki bayo sngawi ka ktin bat ki padiang ya ka bat ki sei so lai phusha Henry phusha bat she's pasha the gospel jamutrai